Saja sempat ngepedang song bahaya pi baro nakaliang kajing sing kana balang persbiterian umpling. Siya kani ke program ke jongi hakani ke janmit. Te nakaliang jongi ngidap ke jisngok komen ke bakrau. Bangi yok yang ye kani kalat ban seng ban yaro bat penon borom ye ke kerteng ke bekhui ke jong ublei. Te sya bangi niat seprang. Bangin sedang ye kani ke jing syakri ke jongi hakani ke janmit ke pemerintah ngakot ngi baro bangi letlang hakmat ublei hakajing duai tengine duai. Kuk pa jungi bah beneng ngidap ke jing sngonguk ke bakrau na ke bentangan ni ke por ke bakordor ya ke bamela sya sngo bahai ngi sachi senpat kum ki khun hep ki ba i bengin wan hakan ni ke por ban sngo ban sya skor ya ke kerteng ke bakuk ke jong me hot bengin yo budu ban yaro ban penon borom ya ke kerteng ke bakrau bor ke jong me trangi aingu na mata ke ikai baro ke bamela le ke jing im ke jongi hakam tam hakini ki tayo ke baro si tayo nari melasumar ngi bengi yo ikamet ke bakuk kaya kum ni kum bangilong menta ibu ke jing duai kerpang ru akan ni ke por na ke benta ke ni ke program sya bengin sedang ya ke ni ke jing syakri ke jongi yaram bagi ke barok ki bangan sependam kena long kat kum ke jing yalam ke jong me panang bagi ke barok kan try kin long ke badon jeng mut bat ke balong ru ke ban ai ke jing hikai ya ke jing im ke jongi kenang bengila ban im kum kita ki kristan ke basisha bengila kan try ban IT la dia met bat museum nek basyanya haka jing yalam ke jong me tu simti ke por barang sa jong jing im ke jongi bat kham tam hak ni ke kenta hi barok ke we ya IT kini barok ke kerteng ke batyang tam ke jong try but nong pen im be jongi Jesus Christ amen. Dihakan ni kepor ke pementapat ngan kot yaki parolog heb ki beit ki jongi bakin yalam katukat ni teli ki jingruai pris morshim mat hadin katapat ngakerpat yang Mr. Walam bain sngo bahaban yalam yangi hakaban penpuli ya ka ketin ke jong blei batru ban yalam yang ke jingduai Tungin yarwai ke jingruai pekerteng ka kas ya badan. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Higher, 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 Jesus higher. Lower, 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 lower. Lower, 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 Satan lower. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Higher, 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 Jesus higher. Lower, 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 lower. Lower, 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 Satan lower. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Cast your burden onto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Higher, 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 Jesus higher. Lower, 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 lower. Lower, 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 Satan lower. Jing ni rai bang pas kowe ke jing rai, agak ke jing ai jong me. Jing ai jong me, kapenim yang atra. Jing ai jong me, kapenim yang royami nganai ngurudi jing ai jomi kapenim yanga nganra laki ti banya royami atrai nganra laki ti banya royami ngan yaroyami nganai ngurudi jing ai jong mi kapenim yanga ngan tap laki ti ban yaroyami atrai ngan tap laki ti ban yaroyami ngan yaro
yami nganai ngurudi jing ai e jong mi kapen im yanga jing ai e jong mi kapen im yanga in rai yang sakoi pa kajing rai wakertenga mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet spring rings. Mercy is falling all over me. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet spring rings. Mercy is falling all over me. Hey, oh, I receive your mercy. Hey, oh, I receive your grace. Hey, oh, I will dance forevermore. Hey, oh, I receive your mercy. Hey, oh, I receive your grace. Hey, oh, I will dance forevermore. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet spring rains. Mercy is falling all over me. Shua bengin le jublai ka jindwai ni puli kat tu kat ni nak tin jumblai be pilap bensiam gusti pol betul skinang apasas kalong ke bandre wa dekat ke benikong hado ke baar ke jure sam ke baar pulai ke dekat ke benikong hado ke balai ki khon tu kongu ya nak kime ki kpa ha utrai namal kan ni kalong ke badai ken tu buram ya la kpa ba ya la ka kime ke balong ke hukum ke benikong badon jingkular utrai long no am long rot janga ngan am kerdo upentia nga ki jaka plang wajangam uyalam nga harut ki ki bajajai upen pai pat ya kamensim janga uyalam nga hakilinti kahok nak bentai ka kerten jung tengah de puli kerten jung blai tu ngelek sejundoi wana kemat jung me blai bangla ai ngi kemen ko ka bakya la ai hanga bangan don hena ka yeng ka jung me ban la ban chakri me ngu ma blai kerku ni bingale nak online service ban ai hangi kemen ko ka bakya bangai ngu me blai bin ki kena tap sini min ko ngu ya la ime ipa ka ji kerku cuma ner ka be ni ngu me blai ban ai hangi ban penjak ni kena jimpang min yo kemen ko bakya penjem ni ki bla yo ni kena jimpang ro okay jadi kena jungir kan long nak kunjuk banyak mani me kembang mani mencua maka jingkar ku cuma dar kabe ni narum tahan do kunjuk aman Kubisibun ya imesta walam ramri ibala aingi mentan ya ka ban pulin nak keting ke jong blai patru ban yalam ke jing duai tu blin kerku ya pi dia kan ka por pat ngini sngo no ya ke jing ruai ka pakerpang na imes Donalisa bat Ilarisa Karbani bat hadin kani ke jing ruai ka pakerpang ke jong ki ngini sngo no ka ketien ke jong blai
Ni chu shambon ki jing jen jar ki jing tin jo bar khus lai min ta nga shem lad ban yo lad sha u play nga let tu wai hey ngin shem u lok ban shan ya bas no lam yang iklam wai Jisu try u ito yanga bat sha u ngalet duwai ngalat lot bat kya ka jingkit bun sin ya ka pom ngabrai tang hu Jisu lok bagor dor ngan bread lut ha jing duwai le ki lok jong me ki kela ya tu blay da duwai ha ki sang ti klein on gershan ya ngi baro klem da wai Tengi ai kublai ya itu mentan ki armut ki hep ki bait ki bala ai ke jing roi bakarpang ke jongki kalong ke jing roi ke pasngotanat tu blai nang kurku ye pi pinang yo kamet ke bakot bakya bat pinang la ban syakri yu blai haki sngi ki por banangwan te kan ke por ke ba mentapat ngin poino syakawi ke benta ke bangin yo snow no ya ke kubor ke jong blai te nah kan ke janmit ke ba menta ke kubor ke bangakwa ban keren kalong syapang ublay ulong unong yada hapdeng kijingma ublay ulong unong yada hapdeng jong kijingma te ngakot lang ingi baro akan ikapor ke pementa kihap kibait kibayo i bat kibayo snow akan ikapor ke pementa dongin dia puli lang ya kan ikadekot na kan ikaketin ke jong ublay ngakot ipilang baro ngin dia puli lang ya kan ikadekot kabangila pan syem naka sam ke ba arpu pra kadekot ka ba kadekot ka ba nyo kasam ka ba arpu pra kadekot ka ba nyo ikitin ki ba ongkum ni utrai ulong kabor bat kasti jonga kadonut jonga kalasanya au ti layarap yanga namar kata kadonut jonga kakemen sikat dai bat dala ka jingruai ngan yaro yu tungini puli bang sehisin kasam ba arpu pra kadekot ka ba nyo utrai ulong kabor bat kasti jonga kadonut jonga kalasanya au ti layarap yanga namar kata kadonut jonga kakemen sikat dai bat dala ka jingruai ngan yaro yu kani kalong kabenta ya kiba ngin ya keren hakani ka janbit tukum ta kubli shibun ya pi baro ki hep ki bait ki bala ya pulilang bat ngi mentan ya kani ka khot tu blain kurku ya pi te ka kubor ka ni ka janbit kalong kumbal ong mene ublay ulong unong yada hapdeng jong ka jingma ti syab bangin ya syab kmat ngasukwa banbu ka jingkeli ya pi hatu pi juting ne em kum ki hep ki bait hatu pi juting ne em len ne se ngila ban ong pi ting ye ki ai ma ha ka jing em ka jong pi la se danga keli kum tak pi juting ne em nganget ba bon na preng jong pi pi ong ho ni juting ma te kum ki ai ki jing ting ki bangi kum ki hep ki bait ni set wan ha ka jing em ka jongi ka ban kong le se ngila ban ong ni ting ye ki khnyang le se ngila ban ong ni ting ya ka jingdum le se ngila ban ong ki ting ya karyat lani ngi ting ya ki yo bsen lani kum ta ter ma te le se da pi kliangang ke e ba pi ting ngarong adon la ka jong ka jing ting ma ngapat ngating ya ukso mo le se ngila ban ong ukso hapor ba nya skuti le tang su ukso nang tin jengai kata la pus e pok namar bele
tieng buyo ube mo kitu banyak seperti kisung tu bah te kata kalau gajing siap tieng nang ta susu kidon gajing siap tieng baki hat ki jongi hakum kini kisngi ki por mementangi siap tieng ye tieng ru namar ba bayok ngi feel ye tieng bayok ngi mla mo la se la ai program hapo jeng kena ngi punsin ngi kentat namar ngi tieng namar bangi menang mo dawan jeng ye le ban song sadin namar ba ngi tieng yo sa khot doi bangi menang banduai ngi tieng ma kata ka di kejeng tieng kaba ngi kum ki breu kawan ha kejeng im kejengi bat kan ni kejeng tieng kamwan tang hanga dan ni tang hapi ki hep ki ba ye lesen dengan lapan ong kan ni kejeng tieng kawan ya baro ma wat ki senran ke jong jisuru ki siap tieng ma pikan mau em ketuko story hapor ba ujisu bagi senran ki dan hapok ka duriau galilaya ha kapor ba ujisu yo tia no haitu ha kendong jong kalieng kisenran kidang ya king ya kata kaling ban le syatai sesilang tenre la ja kawan ka eryong kaba kensan mo kala ki ya kan ni kaling kaba kisenran ban uji su kiasyong pikena ong tu story la ong ba kan ni kaling kala tenting sya kadiang sya kamon sya khamat sya din sya jerong sya po mo kini kisenran kila ting don purthai su ki ong sayap mo wala kisenran jong jisu le sing la panong kide ki bala im hapok duriau kila tray la kata mo kum kinong tong dok ha kinang bah ban jengi kinang bah ban yale ila di kumno ban pelaj ila di nak kata ka jengki eryong tin rei hakan ni ka kelimat kalong ba kis ngau bom don jing kermen su kum ta kawan ka jing siap tiang ha ka jing em ka jengki bat ki lem no ki kersi yo jisu ki ong ki jisu kino namar bangin sayap ke ka bau jisu le ang tu kalong okay usneng ya ka eryong bat usneng ru ya ki uang balai ba pilong ki ba siap tieng ma hato pimdan se ka jenget kini ki senran ko jung jisu kila don ringkat bu jisu na do ba usdang ya kan ka mission ko jung u ki yo i ba open kia ya ki ba matla open yard ki ba ko ma ki kamba ba bun henrei hawat ha pedeng ba udon bat kiru henrei kidang siap tieng jisu sneng ru ya ki ba kim dei ban siap tieng nang tapi kan mau Petros Wai ni kisenran jusu hapor ba yo ibu jusu ya halor uma uru uya lang ma hadin kesan ukum kenria ya ka khamat ka jong u jusu yo i ka jeng at pelung siap tieng bat ungam sapo ma ungam so ma te kata ka di ka jeng siap tieng ka ba wat kisenran jusu ki wan ka jeng siap tieng ha ka jeng im ka jong ki ti kan ni kalong si benta ya ka ba ni kum ki breu ni long ki batalot pat ublay utip ha ya kata ma usno thu ba ya ka jeng telot ka jongi bangi long ki breu ki basyap tieng ha ka jeng im ka jongi tieng ngan kwa ban ya thu ya pi ka wei ka story ma ngap ha mo ka wei ka story nga kwa ban ya thu ya pi syapang jong wei umut klau buffalo ma umut klau leng ha ko laja ka wei ka sngi hapo le sing laban ong ha kata ka jaka mamadan ba mo hapo Afrika dengan tribe set page mo ki Discovery Channel set iki merat ki babun ba mo ki hari Afrika gitu ke kemadan pelang ka bahek ba telong ba ha ko wi kesngi we umut barang kena samla baklan baksa ba te uyadan sibon ba bat kita ki we pat ki paralog jong u te uni umut ubakerteng Walter telong makuno ni Walter ha ko wi kesngi ulalet ban ya sajan jong kupa pat on la poi ha kupa u keli wang papa wang kia thu yang ngakwa ban tip ya kan kawe wang ya thu yang ka ei ka ba mangi ni dei ban siap tieng tingu kupa la pech Walter wang pech ni Walter using ya using me dei ban siap tieng tiu ni Walter wang to yo sing wong to nadu mantara singan kan mau ngatang sio iu sing vut ngan pet back ngan krat back tang sio iu sing ti henry adu kupa wong kumno mem de ban le kum ta Walter tu ni Walter pot wong kumno pa kum ta ladang pet tu ni sing sa peniap am yangi unsa peniap am yanga unsa bam do ti wong kupa wong meladami iu sing me de ban yeng bet haju wong pen iya ka khamat ka jong me ka ba me dom wong kerdam ya ka kejat jong me khando bat lada utau sing umpet me tur sa khamat
ban let sajan jong tau sing ong tau kupa yu belta tur sakmat ban let sajan jong tau sing bat pen i yakini ki reng ke jong me ki ban nep bat ki bai klan bat ladau tau sing wan tur ban seme wong lem no wong kenjat dak ketuka kecat ka ba ke jong me wong pen mi lot ka bor khoj bat kik yo tu sing utau wal tau ong hani pa ipati labit wong le kum ta te pi pas tang ki babit kin ki bre le kum ta pi mun nyap ma wong pi mun nyap ma da le kum ta tu la bam du sno ni ken la pen nyap ba ji tu ne ku pa yu wal tau ong pet chene wal ta pai sau dong ya me mio i ayu pet sau dong ya me mio i ayu aba wal tau la pet sau dong yo i ya kini wei pat ki perlok ki ba ya don hajan jong uyo i ya ka ksa ya ka met ke jongki uyo i ki reng ki ba klan ke jongki ki ba nep ma teu hadien pat kata ukpau ong i walta me i walta ngakwa pan ong me kani ka wei lada me pet mi lada mi yo i using bat me pet uni using un be me bal lada un yo un kun rup na met un pen kelon hamadan bat un sapenyap dendre lada me yeng bet haju ong kupa me yale ban tur sa persa jong u wong ken mau kani ka wei lada me don ka jing syap ha ka jing syap tiang mi don mangi ki ban kersa na din jong me dendre lada ma pet kata te kalong ka ban men yap hak kiti jong kita kising the world ta lo asngu thu e kata ong kata ka long ka badai kata kalong ka badai ka badon kam kalong bangadi ban pen i ka jing slur lada ngayo i yakini kising wong ngadon kam bang ban pen i biya kini ka bor ka bangadon baya habang ayo kendu ini kising kung tangam dei ban syap tiang ong ne world ta de pi ha perlok ba yet ki hap ki ba yet ki jongi haka jing im ka jongi ru ngidon sibon kising ma ki ba wan haka jing im ka jongi ngidon sibon kising ki ba wan ban tap yangi ma ka tin ka jong uble lalangi puli ka tu ka shiti petros ke beningkong ma ka dekat ka kalau nong ka basan dekat ba pra shiti beningkong petros kalau nong ka basan ka dekat ka ba pra hang tu la tho shai ba usaitan ulong kum using kerho ubayat sharum shaneng banwat ya ki khon samla banwat ya yangi ki brio ban yo ban klon teli usaitan ulong kum using kerho ubayat sharum shaneng ban yo klon teli yangi te kum ta ka jing im ka jongi don chibun kesing ladangi pet ladang ya kendu ya usaitan ladangi pet unbe yang inadien bat unyo ban pensoy ma ban pensoy ya ka jing im ka jongi ladangi tiang tangkat tang ula usaitan ula sim kabu yangi ban pen kelon bat ban penyap ya ka jong long man siam ka jongi den reka i ka bangi dei ban le kalong ngi de ban tur sakmat ban jale persa yo namar ngi de ban kan mau ka ni ka wei banadin jongi ki don ki angel ki ba ublei ula pha ban yada yangi namar ba ublei kumla ong mane ublei ulong ka bor bat ulong ka sti na ka benta jongi baro ki bangai bat ki basania au ublei ulong ka bor bat ulong ka sti na benta jongi baro ki bangai bat ki basania au kitip nam ka oi ka basultanat ba kalong ka ba ublei ula kular ma ula kular yanga bat ya phi ukular kalong bukum ni lada phi sep tiang lada phi mat ya ka jing yale phi mat ka jing sep tiang ka jing im ka jong phi wat kuslai namar ublei ula kular ha ka kitab isaya kalong nong ba sau phui ka khot sipau ong kum ni ublei ong tu wat sep tiang me namar ngalong ringkat bat me wat ngau ma namar ngalong ublei jong me ngan pensat ya me ngan pensat bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kersan ya me da ka kti ka mon ka hok jonga nang ta susu uble ukular wong haka tuka dekat ka bakal lai pat wong namar manga utrai uble jong me ngan bat ya ka kti ka mon da ka bangan ong ha me wat sep tiang ngan yarap ya me kani kalong ka kular ka ba ublei ukular na ka benta jongi ladangi mat hapring ke jing ke jing yale ladangi mat ya ke jing sep tiang ladangi ya kendu ya kising mo le sengi laban ong ha ke jing im ke jongi kan mau ya kani ka wei ba ublei ula kular ba ulong ka bor ba ulong ka sti na ka benta ke jing im ke jongi hot ngimla ban yale dala ka jong ka bor
ngimla ban le dakla jong ka jing ban yale dala ka jong ka jing start ngimla ban le persya yu baman dala ka jong ka jing sempang ka jongi Henry tang ka we ka bangila ban yale persya kalong da ka sti ka jong uble ka ba ula ban uban yada ya ka jing em ka jongi pi ka don ka ni ka sti ma le singila ban ong ban pen i bangan su pen i pi kani ka di ka sti ka ba ki ong ma ka sti Captain America kani kali ka bangan su pen inuk sa ma ya pi ka ba ba kani ka di ka sti ka ba le singila ban ong ka ka jing yada ka jong ka sti ka yada naki knam ma pot bile tamam suan dai ki sipai ki bat ka sti ki ya khun ma bat ki riu bat ki ni ki sipai bat ki nong suan te haba ki siak ki knam ki pensha ka sti haba ki pom ka wat ki pensha ka sti kanang ba kani ka do kan numan saw kanang ba kani ka jing im ka met ka jongi kan numpang ba kan numan saw bangin num yap ma ting yada ka ni ka sti ada ngilet kum tu klem ka jing yada teng tharai baro hima ki sipai kin yap tin re habadon kani kalong ka jing singan ti kum taru ublei ong ngalong ka bor bat ngalong ka sti na ka benta jong pi ya kita ki banget pat ki basanya un yada ya ki buit thap ko jong sultan ti kum ta kam don kam yang bat ya pi kum ki hebe bangin shep tieng ya ki ya ka jing im ka jong kam don kam yang i bangin artatin nani bangin shep tieng ya kita ki ma ki jong kani ka perthai namar bangi don ublei ubakrau don ublei ubaklan bor ban ya ki baro chong kani ka perthai ti kum ta nangai scam bah kani ka janmit ka bamata ngiyok khindiat ka jing hikai sepang ka bor bat ka sti ka jong ublei ka bayada yang i ngiyok ngangai scam bangiyok khindiat ma ka lesi ka jing hikai ka ba ublei ulong ma uta unong yada hapring ka jing ma jong ka jing im ka jongi ti ha ka bangan penkut no ya kani ka jing keren ban penkut no ikani ka jing keren nakwa ban ang ong ya pi bang ngin ai ya pi ka homework no le si ngala ban ong ya pi kum ka ba pinle haying te ngakwa ya pi ba pinle ke ba pinle haying kinja homework bat sapa pat syangi te kata kalong ba pindro ya ka sti draw ya ka shil ma ka sti hakanu ka dor hakanu ka design hakanu ka jing itanat ka jong pi nanta phila ban draw ru ya ki symbol hakatu ka sti nanta phila ban painting bahaya ka ondala painting kala itanat bah nanta hang ni hakendong pan satho ya ki jing shep tieng ki jing shep tieng be shep tieng let's say pi shep tieng ya ka miao lani yuk so lani ya ka ya usen ne shep tieng ka jing dum ne shep tieng ma song marway ne pi ki jing shep tieng list lut bar khot hang ni hakendong onda nang ka sheet ka paper bila list bar khot hang to hakendong nang tada sa tho shai ki kerteng ki jong pi ka ja ka song bat ka kelas ka jong pi bat hadin kata sa shondor sa ong ya email papa lani men jong pi ki badon ke mobile kin shondor ya kata ka jingdro ko jong pi ha ka paper dadam to sa pha syangi kanang bangi ngin yo ban penmi yaki ha ka te ka tayo ko banwan bat kum joru ngin yo ban bu ya ki jing dwai ya baro ki jing shep tiang ki ba pila list ha ki drawing ki jong pi ngin yo ban bu ya ki jing dwai ba uble weng no ki ta ki jing shep tiang ki jong pi baro ma bat ngin dwai ba uble unda ker da kasti ke jong u bangin light na kan ke jing shep tiang te ngai pinle kum ta te sapa yakini ki jingdro ke jong pi how new number bala ai hapo number jong i crowd box opo badiru yut wa ka jong ka balang ke jongi te hadin kata in sayo pat ban penmi ha katika tayo ka banwan te kata kalong kendiat ke homework na ka bata jong pi ma te da pila dep drole nga trai la itanat ba pila ban sna frame ki wa akamratia pinda kimen step shubo lani pinda rung ha kamera shoba pintia la pi shep tiang pi yo i hang to bakasti kadai ka way ka symbol ka ba ublei ula kular ma banyada le se pin kan I men sim ya pi ada pi wan ka jing shep tiang pin yo i kan ka sti ka jong ublei oh ka ni ka sti ka pen kan mau ini ba ublei eno yangi ma ka taru kan long ka way na ka jing yarap ma bangin pen kan mau ya kan ka tin ka jong ublei ti pila ban le kum ta pat ading kata nak kerpa pi ba pin sa sen pat ya kini ki jing dro sha ni sha sha kuni nombor bala aya po ti
tu blin kurku nak benta kan ni ka kubor kan ni ka janmit dengan ngai babaro ki hap ki bai kat tu kenyo ki jing sep ting ki jongi kat tu kenyo ki jing artatin ki jongi ngit ken mau ba ublei ulong ka bor ba ublei ulong ka sti nak benta ki jing sep ting baro ba down ke sumar ya ki jing im ka jongi tu blin kurku nak benta ka burom jongu amen te hakani ka por ka benta ni don khenjat ka jing pen bana nak kalian ka jing seng khana ka jing pen bana ka long kum ni ba nak kalian ka jing seng khana tengi pedang sngoba ya pi baro ki hep ki ba it ki badon ki badei ka sika te nadu hakini ke tayo ka banwan kata ngila ban ong nadu monde tuesday ter hadu sunday itu ki bahap ke birthday nadu kan ni ka monde banwan kumelasai hadu kan ni ka sunday ki la ban pha ya ka dur ka jong pi la ban pha ya ka kerteng bat ka snem ka ba pidap te pha ya kan ni hakitu ki ju number bala ai sapi onda pila pha nginyo ban penmi ya ke dor ke jong pi hakani ka tayo bat hadin hakan ka taru aka juk por nginyo ru ban bu ya ke jing dwai ka pakerpang nak mata jong pi hoj wat langim la ban ya yo ban ya celebrate lang bat pi te hendrei ka jing dwai ka long ka bakong san ka gift nak kaliang jong ikum ka jing sing khana ngin ai pi bu blei unda on ker sumar ba pinang yo kemet bakoj bakya ba pinang he nang san ha ka jing yalam ko jong blei di kita gilong gejing penbena nak kalian gejing sing kena telada don kinu ki hep ki bait ki badai ka bade subah ban bu jingkan mau ban pha iki dor iki snem badi ka kerteng ge jong pi sha number jong iyut warga ta kuble shibun de hakani ka por mentangin poino bangin penwai no e gejing shakri ge jongi hakani ka janmit kumtang ai kuble ye pi baro ki hep ki bait i baya pej ya kanika kubor kanika janmit ke bamenta ni ai kubleru ya kinongo sim benta baro nagi polis dang ba ai special number kita ki praise worship team juru ya ki ba perlok samla ki ba penkrep penkrum ya kini ki jingdon kambaro bangi yo ban penmi ya kanika jingaseng te blame kurku ya pi ba pinang yo ikamet pukoj bakya bat pinang la ban long ki ba job ka jing im gujang pi hakil yang baro te to blame kurku nak benta kani ka por ka bakodor te ngini wai no dak ba ngini le lang khmat ublei ke jing dwai bat hadin kata ngin siyo ban kurku benwai tengin ya dwai kokpa jungi ba beneng ngidap ke jing sngongu ka bakarau e nang ta kani ka por ka bakodor lembah ka ba me kentrai mala ai sngoba hapreng jongi bangin yo ban ne seng ilangi ka kerteng buku ke jongbe nyangu namata ke jing snei ke jong me ya ka ba me malale ha ke jing im ke jongi o kan trai ngi bit ngi biang ngi long kum ni kum ngi long menta de lamba ke jing it ke jome trai ke ni ka por ka ba menta ngi bu ke jing duai kerpang na ka benta ka ni ka khubor ka ba long si benta kan trai ke jing penken mau yanga bat yang ilang baro bat kham tam e ki ni ki hep ki ba it ki ba snau ba sha score ling ba ka ni ka YouTube channel ba me melong ka bor me melong ka sti banyada ya ke jing im ke jongi Wakan try ke jing sep tiang ki babun ha ke jing im ke jongi ki wan. Bat kini ke jing sep tiang bon sen ki penduk jing kermen. Kini ke jing sep tiang bon sen ki penduk ki pentelot no ya ke jengeng. Kumta kan try to ai mangin sngow thu ko pa ba malong ka bor ke jongi. Bat malong ka sdi ke jongi. Ba menyada yang i ko try. Bat nang ni sakmat kan try ngin num long su kita ki breu ki ba sep tiang. Ten ringin long ki ba lait luit. Bat ngin long ki ba job. Bat ngin long kita ki ba slur ban yat saprang. Ban im ya kejeng im ke basuk ke bakamen. Hal kentrai namar ngitip ba me melakular ko trai ba menum ino yang i daleli ruem. Kum tatu kerku yang i iwei pa iwei baro bat kam tam e keni ko kubor bakan yo caka hapreng jongi balang baro bat kam tam ru ya ki hep ki ba it. Isnai kentrai kan ran ba habangin yo ban penwai no ikani kejeng syakri ke jongi. To pelat memere kejeng kerku ke ba hatam ke jong me. Ke ba ai kejeng it ba kejeng blei buku pa kejeng ai ke ba biang kejeng jis kros bukun. Lem kejeng selok ba pesat bor pentingan namba mensim bakoi. To ai ba kini kejeng kerku belong lai we blei keni long rangkat bat ngi kum kejeng seng kena kini kejeng kerku keni long rangkat bat ka balang hi barok kowe. Bat kum juru ki rungit ki ba keleng ki ba yarok bat penun borom. Ki kerteng buku ke jong me. Naduk mentah syuruk cukut. Amen.